para banget kadaw ba papiat menta haga jing sngau syak kan taj haga jing sngau long marway haga jing mong kadonut papiat menta haga jing syak te meraw haga pop piat menta pi sngau kum long marway kadaw para banget na kadaw ikiti ki bampat nget ru kadai bapidang yet ya kata ka jinghun jong pi syabar jong uji sukres syabar jong ublay wa im pidang yet ya kata ka jingit na way brio shaway brio pidang yet ya kata ka jingit man pendap ya kata ka donut ka batli jong pi na ka way ka brio bat shaway ka brio bat pimhun nganong pi ndai tang kata kamong ka donut jong pi yet ya ka jingit na mai pa jong pi yet ya ka jingit na ki hinman ki para pi ki bahiang bahasam jong pi hrengan itu baya ka donut jong ubriu la ban penhun la ban pendap deitang da kan ka jingit jong ublay te kan ka long ka bashisha le se pinang ya ksat mentale se pi sngau biang ka spa ka paurum dan jinghun penhun ba yeldi kwa ban penhun da ki jing sngau ba ka perthai le se mo da ka jingelet party da ka jingelet di si parlok da ka jingelet teng im auria teng le ki baro andrei pisngau ba habakut jong singi pisngau thli le se ka ni ga dai ka message ka khubor nam ta jong pi ka khubor ka ba biang na ka ban ta jong pi ka daw ka long ba pin mong bet ka do nut pisngau ma syak pen mong bet le se pi le se pi dai ru ubri pat ubam yet ye kita gi jing sngau ba ka perthai pi kwa ban le ba ban ai rekat ba pinang le ba pi kita gi bahir basam jong pi kinang kan tat pi kat ba pinang le ba pinang sedang ban im gajing em ba kinang isi pi kadai para mengat baya ka donut jong pi empat pendap dah kan gajing it belai lada pila don kan gajing it jong Jesus Christ pi ka jingit ka palat mendan syuk manu-manu balak ban penmong pi mendan dan buksut ne Ukraine gi angel ne ginu ka ketin jong belai ka ong melak ban penya khlat no pi na ka jingit jong Jesus Christ tila se pidang long ubri uba dang kwa ya ka jingit ka ba jana naka tengah jong pi ne pi de ka tengah ka badang wat ya kata ka perfect love na tengah jong pi ndai pimio kan mau tengah jong pi udai tang ubriu ka tengah jong pi ka dai tang ka briu kamla ban aya kata ka jingit ka balang perfect kidai tang ki briu kidai barang duna ka pasai ka jingit ka ba jana ka jingit ka penhun jurut ka jingit ka ba dai ka donut jong pi na ka jingpang ka dai kata ka jingit jong Jesus Christ ngala mat dengan ni para bangat ngam syukran nang ni tagi kentin jali jom ka kentin jong blai ka ong hal gospel Yohanes nang balai khat bahan ri bau blai ula it kata yang pertai bau ai tino elo khun bala khamar wei bau wei banget hu nam jatshu nrem yo ka jingem bam jukot atu pila yo mat ne me kani pila ju snow yang ne kaktin na kapor wat khlung lai snam ru ila ban puli lendat kani ne ban bai hat kani memory verse nrai ka jingkli kalong kamdai ga jingla jong pi ban memorize ya kan khtin jong blai kamdai ga jingla jong pi ban puli lendat ya kan ga jing ya kan khtin jong blai kamdai tang ha theory kamdai tang ha jabing mdai tang ha indrai na kli phimta hatu pila yo mat sai kan ga jing it jong blai pila syam em ha padang gi jing e pi ha padang gi sao jong pi ha padang ga jing pang jong pi ha padang ki bawan kan ga perthai hatu pila yo mat sisane em kan ga jing it jong blai lara pila yo mat kam dei su tang ka ba pi puli lendat ya kan pila yo mat sisai kan marong pi pin commandment ya ro utrang ya lap tang ni man ka step jang nga step nga ai ka khubor pi ka ba khlan ka ba rhem ka ba dan ka bor jong mesim khu namar ngala mat ya kan ga jing it jong trai le se binang dan ka jing shap ting menta tap pi kenyu pi shap ting ya ka future pi shap ting ya do kam do jam pi shap ting ba pila song samlasa pi shap ting ba pila sai au tengah pi shap ting pi dan ha jing e menta mau tengah la e pi na ba ka tengah ka e pi dan ka jingmong ka mesim kamut ba pi supuli ya kan ka tin jong blai khlam dapat mat ya kata ka jing e namar balai bau blai wong ula it kata e pertai bola ai tino ino lu khun bala khamar bai wei banget ha un am jatshu pi menta lala dang la ban penjat pi de jing soksi dang la ban pen khuslai pi mot pi pat yo mat ngani ka jing e jong blai ula it kata bau wei banget ha un am jatshu hang ni pertai ru
ki jing mong ka donut ki ki numla ki jing wan ka sau umla handai unjo ka jing bam jukut ka sedang nang ni mdai bun ki alap ki ong ban salet sab nang dai lada ka jing ka pa pila mat yo Jesus Christ kala sedang nang ni na pertai hapadang ki jing tas sama hapadang ki biak pidan ka jing kemen hau trai pidan ka jing kermen hau trai. Haleluya pila yo mat ne ma clear ta but upol tho shigi ki nong room kal nong ka ba pra ka khat lai puai ter wong kum ni ka jinget ublai ha ukris Yesu kan ni ko ngomno kunno ngin ya ong yakini ki ai ru lada ublai ulang na ka benta jong ni wei utau ban yele bat ni utau bam semla benut wat yalau kun jong u henry la ai tino ya u na ka benta jong ni baro kumni tu kumno ti un ai lam bat uru yaki ai baro hangi wei balak ban mudai yaki bala jit ki jong ublai dei ublai kan ubapan kesan pi wala bila ngila hap aka pop mensyang ngila ngila sak kaman reha bau ublai upan kesan dah kata jinget au Jesus Christ dah kata jinget blai kam dan syuk kita ki pas ki mlak syuk ngila ki jingim ki breu batmai hau Jesus Christ ngasal ngingar masalah man Quran ni ka ketin jong blai nambang ngalalong jing tau batmai hau Jesus Christ kong kumno wei uban mudai ya ki bala jit ki jong ublai dai ublai kan ubapan kesan wei utau ubapan rem wei utau ubapan rem dai ukres ubala yap sisa kam tamkan ubala mi patru ubalong ru syaka ketika man ublai ubaya sat ru naga benta jongi dan balak man penrem kita ki bala dan hau Jesus Christ uya sat na menta jongi ki brio ki penrem ki bahayang ki penrem ki ong ba memler kam ba makumni umtai ba melaksakan taj ba handai hau Jesus Christ kadang ka bor. Haleluya pat ka ketin jong blai ka khat ka balai pesan ka ong wei ban penyaklat no ingi nakata ka jingit ka jong Jesus Christ kalana pat lada pila dan yang para banget ngakran ni da bor ka ikhtiar la pila dan sisai kan ni ka pila ayoma saya am kan ni ka jingit jong Jesus Christ pat ka ong kumno pat wei uban penyaklat yang ni wei uban penyaklat no ingi nakata ka jingit ka jong Christ kalanat bun di benang ya kalanat ki hak mania ki banget au Jesus Christ ki ya tentang kalanat lani ka sipa lani ka jing pensitom ben lani ka jing tran lani ka jing khot lani ka jing ma lani ka watlam kat kumbala tho naga benta jong mi ladang penyap ingi barok sisngi lan nyaw ingi kum ki lang berat ya ka jing penyap henry hakini ki ai barok kan ni job tiau dau tau bla ingi pat ni syak sitam ni ki ai ru ada pidangnya pila dan sisa yo Jesus Christ nong pila dan sisa ya yo tau Jesus Christ pila mat sia kan ga jingit jong Jesus Christ kimla yo pen ka ketin jong beli ka omni henry hakini ki ai barok kan ni job tiau dau tau bla yang ni pen namar nganget scam pen baka jingyap nganget scam baka jingyap lam ni ga jingim lam ni ki angel lam ni ginong sensar lam ni gi badan bor lam ni gi ai ru gi bamenta ki balong menta lam ni gi ai ru gi ban salong lam ni ga jing jerong lam ni ga jing jeliu lam ni ga ai ru kawai pat ga jing tau kan amla ban penya khlak no ya yangi nakata ka jing i jong ublai ka baha ukris Jisu ubau trai jemi pai upol tho ekani marbali ul awda ma na manong fi para banget daga jing ai jong trai nadu bangamat yang ni jingit jong Jesus Christ nadu bangamat sisa yang ni jingit jong ukpau bana benang hau Jesus Christ kam desu kanyam garukam kibri kia ben giong ba kia ben thala giong ba ngila but nyam yo tau we unong we yo kam dei kata kadai nga kambut nyam inu ngabut yo Jesus Christ ngalamat yo tau blai wo em bolong wong ngalong kalti ka jingem bat ka jing sisa ngalong kalti sa ukpa wong ha jingit ba janai dan syuk ka jing sapting la syapno sabar ka jing sapting tela da pi kitu ki ba ben ne ka YouTube kiba Quran persyak ngakli pi mata pila yo jing lat lut nak pop pila yo kata ka jing it no blai pila do ka ni ka tit jing ketang ka jing bam yama ka jing sapting ka jing khuslai ka ni ka pertai pila do ne la da pila dan ka jing it ka ba janai Jesus Christ kita barok ki hak no ngam ong be ki muan ki jing it ki jing it ki nyaiwan ko saw kan nyaiwan roi kita ki ba ya le ka man jong khpa ba benang kita ki ba ko mo yo Jesus Christ apa ka saw ki kenan ki ai men sim pat iki wei kan leng ba kita ki jing wan ko saw ki yang semla ban telap yakin
mar kata ka jing jong Jesus Christ ka klan badal leng ba kita gi jing ki yo ban phlap chikiwei ubri ubam ya jing ubri ubam pat ya ko sao undre ubri ubla ya ko sao bla bom sha telap ktin jong blai ko ong kumno kong unlong saki pat naman ta kiwei sngap man puli fi la da fi dan sha makno let's say fi shulong gi kristan shong dan let's say filong gi kristan gi basu bam dan sha kam dan sha kata ka jing ya dai Jesus Christ ting ka kitab Isaya ka ong kumno semua tanak plat yaro itrai ka kitab Isaya ka ong lada piat ya ki piat ya ka saur kan telap ya fi kata ka ktin jong blai lada piat yo ting yaro itrai haleluya tu fin mak no ka jingit pinapuli na ka na Isaya saupo isa saupuei pin suau tanak plat bulong nu unlong ka jing kersan jo fi finia ya sao kanam telap ya fi ganum lak ban telap ya fi unsna ka jaka ka rikla unsna ka jaka ka badang rishyap unsna ka jaka nganong fi finyo ban lat haleluya tau du long blai jongi bashisha tau blai long jong Israel tapuli ni Isaya saupo Isaya pe wong ni wong tu WhatsApp king mami namar ngalong rekat bat mi what ngau ma namar ngalong blai jong mi ngan pencet bor mi hot ngan yarap mi hot ngan kersan mi da kakti kaman ka hok jong wong pet hanrei mami ko Israel usyakri jong u Jacob ya bangala jid u sembah jong Abraham u lok jong me ya bangala bat kibakut kapertai bat ngala khot mi nagi dong jongka bat ngala ong hami melong usyakri jonga ngala jit mi bat ngam sim la kentat no mi tu wat sep tiang mami namar ngalong rengkat bat mi wat ngoma namar ngalong ublei jong mi ngan pencet bor mi hot ngan yarap mi hot ngan kersan mi daka ketiga man jonga daka hak jonga hakmi barok kat kibalas ngau bitar mi kin ngau le ran bat kin ngau no kita gi bayale mi kin amlong e eru em bat kin du no men wat yakite men am syam kita ken ki bayale mi ki bayale thmai mi kin amlong e eru nrei kum ka jing thala namar manga utro blai jong mi ngan bat ya ka tiga man jong mi daga boong hami WhatsApp ting ngan yarap ya mi WhatsApp ting mi Jacob ba kum khnyang bat pikirang ba Israel ngan yarap ya mi ong utrai nong suspa jong mi tau ba khut jong ki Israel haleluya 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 yaro itrai pe kanika ktin jong blai la pila mat si sangilong ki Israel gi bakken jamen sim daka jingat au Jesus Christ ngi pateng leng bau Abraham hoi ngilalong ki gentle nrei daka jingat au Jesus Christ daka jingpen ko ngo ngilong kita ki nong yo pateng jong Abraham ngilong no ki Israel gi bakken jamen sim tekane ka jutang ga barendru ka bala kular ngiru ngiyo ya kani yaro utrai haleluya to pin mat no ini jing jong Jesus Christ let's say pidang sulet jing sang pin pat mat sya pidang be kata ka rongpong pidang be ka jing no samla na ka samla pidang be ka jing no tengah na ka tengah bat pin pat ya mat ni Jesus Christ on kordet ya fi finumla baniang ka ni ka pertai ka ba klam ka ni ka jing jong Jesus Christ ka jing jong Jesus Christ ka pencet bor haleluya pil salak ban jing ki wei pil salak ban counsel ki wei haleluya pilak ban playo ni Jesus Christ bolong utrai haleluya yang ban sakinang ni mentaka step naga bentaka buram jong utrai yaro utrai te kala ka bomot no plano i pop pendap ya jing pen baptis pediang ni ka jing jong Jesus Christ yo pediang ka jing pen baptis men sim bakut ya ka hak jong blai pindan ka jing man pinlong pin slur gising pinan ka bor jong men sim bakut haleluya yaro try pilak ban kontak yang anu nam bagi dan ka ying jing dua yang ni hajiau lan snalin bagi ai ya fi ka jing selana tin jong blai bat ka jing penduai plapop bagi jing be no iting men sim baman ngile ru ka jing pen baptis bat nyalam fi bikin long ki senran ki jong Jesus Christ bo sya yaro itrai